Hakaban yada ya kari baka jamru pada kajala hakaban penek pensa ya ki biti jidustu ki snap ki bakar pang bat ya ka kendo ka siap bat kumju ru ya kaban kentiu ya kari baka jamru ti habang yat da kita ki mat ki jura ki babiang ngidon ke jingkernen bagi pajba no song senong ken pediang ya kata bat om dai tang da ki mat ki jura ngin let cha ni collection ngin let ru cha collection da ka hok bat ke jing sisa di daki mat bat kijing bat kujura babiang bat da kahok bat kijing sisa ngem don kanu kijing aratin ba nginom dei ban poi sa ka thong ha kan ko kamta tinga don ya ka jinget ke baskem bangin job ya kan election nomor kipat ba nong song chinong jong ka Shillong parliamentary constituency kilong ki basta kilong ki basempang bat kin bisa rangi kertong daki mat kijura bat da kahok bat kijing sisa ya kari baka jab ru KNP kan wana khmat hanga idon kam ban yada ya khndo ka siap ni hapan pej ban pentikna ba sibun ba ki an ki batu khu ya ka jinglong trai ka khndo ka siap kum ka MMDR ak idon kam ban penbej ya ka i don ru ya ka jing temu ban tresitom ban penbej yo pu usam bat ka jala asam bat ban review ru ya ka jing penbej yo pu usam ka India bat ka Bangladesh idon ya ka jing temu ka basisa ban penrung no ya ka tin kasi ya ka enet ko pra ka jingkwa jongi ba ka meklia kan donno la ka jong ka separate kadet kadi ka wei na kimat ki jura ka bokia ni kwa ban pen klan chusu ya ka riti sensiat pa ba pangila sekom di don kam ya ka pre legislation consultative policy di don kam ban pen dikena ba ka yin ka syari ka jongi kadi ban tri kam lait lut klem kanu ka jing muslia jong bor sarkar no boleh klem ka yin ka syari ka balait lut dan klem kata ka independent judiciary kalong ka ba anu kata ba ninyo yang ta ki hok ki jongi ha ka jala ka jongi bat ki don sibun ba ki jing temu ki babha ki jongi na bata ban kentiu ya ka yo ka kot na ta ban wanra ya ki lat penroi ki bapher ha ka ri ba ka jat meru jongi ni don sibun ba ki mat ki jura ladang sedang ban keren lut ki kita le sekan simpor ar kita la gentai ti kentu ki ba pin sapet ya ka appeal kom manifesto ki jongi kin sayo i ya ki mat ki jura ki jongi ha ka ne ka